Halor Kapatisi TV. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nagabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Ulat Barim ke Jala Meghalaya. Satyapal Malik ubadairu ulat Barim jong ke Jammu and Kashmir. Ringkat nriungot ki weipat kila Shah Chargesheet ha ka CBI. Halor ke jingsha Kynnoh ba udon kti ha ka Bamsap. Ha ka rukam ai kam kontrak banshna ya ka Hydel project ha Kishwar district jong ke Jammu and Kashmir. Ka CBI kala register artli ki kies ha uyayong arjar arpuar. Hadian baka sorkar jong ka Jammu and Kashmir kala kerpat ban register kies halor ka jing Kynnoh ya ki jing ai kam kontrak ya ka health insurance scheme sya ka company. Bat ka jing pelat ya ka pisa ka ba nripo klur tingka ha usnam arajar khatnyo arajar khatpra. Kawai par ka kies ka day ka jing ai kam kontrak ha usnam arajar khat khandai na ka benta banshna ya ka Kiru Hydro Electric Power Project ka bahadu arajar arspa klur tingka. Satyapal Malik menta udang Shah sumar ha RML Hospital ha Delhi bat udan ha po hospital la lais ngi menta namar udan jing shitom. Kumpan chupan kan mau bah urisau arajar arpoi kata hadin arsnem balakut kapor jong kum ulat jong ka Jammu and Kashmir ula phla ba ula Shah terwa lais pa klur tingka ban menjori ya ki artli ki kam ki badon jiadai bat unong elam ka Rashtriya Swayam Sevak Sangh lani ka RSS. Day halor kani ka jing Kynnoh jong ba ka CBI ka register artli ki kies Satyapal Malik ula bat kum ulat lani governor jong ka Meghalaya nadu usnam arajar arpau hadu usnam arajar arpuar bat hagite kipor udei ubajukaran persabha yo menteri ramba adu kari Narendra Modi. Kendiat sapang ka Kiru Hydro Electric Power Project kadai ka project ka balamang hadu 1,000 aspa prapunya uklur tingka hanrei kilami bon ki jingkentho namar ba karukom pentrei yakani ka project kamlong kumbalamod lani ka bakiong ka substandard bat kani ka project kam syamla penmentoy AA yaki trashnong hapapha siya kayo kam yojam.